Ka lynnong kaba 19. Te hadien kine kiei kiei ruh, nga la ïohsngew kum ka ktien bajam u paidbah byllien ha bneng, ka da ong: Haleluia! Ka jingpynim bad ka burom bad ka bor ki long ki jong U Blei jong ngi. Naba kiba shisha bad kiba hok long kita ki jingbishar jong u. Naba u la bishar ïa kata ka nuti kaba khraw, kaba la ju pynpyut ïa kata ka khyndew da ka jingleh nuti jong ka, bad u pynhiar kput ïa ka na ka bynta ka snam kita ki shakri jong u. Bad ki la ïa ong pat: Haleluia! Bad ka tdem jong ka te ka la kiew noh sha ki bymjukut, ki bymjukut. Bad kita ki 24 ngut ki tymmen basan bad kita ki saw ki jingthaw ba im ki la ïahap dem bad ki la ïamane ïa U Blei uba shong halor kata ka khet, ki da ïa ong: Amen! Haleluia! Bad ka ktien sawa ka la wan mih noh na kata ka khet, ka da ong: To ïaroh ïa U Blei jong ngi, phi baroh ki shakri jong u, bad phi kiba sheptieng ïa u, kiba rit ba raiñ ruh, bad kiba khraw batri. Bad nga la ïohsngew kum ka jingsawa u paidbah byllien, bad kum ka jingsawa shibun ki um, bad kum ka jingsawa ki pyrthat bajam, ki da ong: Haleluia! Naba U Trai uba U Blei jong ngi, uba don bor baroh, u la synshar. To ngin ïa kmen bad ngin ïa shad kmen, bad to ngin ïa ai ka burom ha u, naba ka jingshongkurim u khun langbrot ka la jia, bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. Te la ai ha ka ba kan da ïoh kop ïa ka jaiñ linen bani bakhuid bad batyngshaiñ, namar kata ka jaiñ linen bani ka long keiñ ki jingleh hok jong ki riewkhuid. Bad u ong ha nga: To thoh, suk kita ïa kiba la khot sha kata ka jingïakhawai miet ka jingshongkurim uta u khun langbrot. U ong ruh ha nga: Kine ki long ki ktien ba shisha ki jong U Blei. Te nga la hap dem ha khmat ki kjat jong u ban mane dem ha u. Te u ong ha nga: To sumar me, wat leh ïa kata. Nga long u para shakri jong me bad jong kita ki para bangeit jong me kiba bat ïa ka jingphla U Jisu. To mane dem ïa U Blei, namar kata ka jingphla U Jisu ka long ka mynsiem ka jingïathuhlypa. Bad nga la ïohi ïa ka bneng ba la plie, bad ha khmih ka kulai ba lieh, bad ïa uta uba shong halor jong ka la khot Uba Ïaineh bad Uba Shisha, bad ha ka hok u bishar bad u ïaleh thma. Te ki khmat jong u ki kum ka thylliej ka ding, bad halor ka khlieh jong u don ki pansngiat shibun. U don ruh ka kyrteng ba la thoh, ïa kaba uno uno ruh um ithuh, hynrei tang ma u hi. Bad la pynkup ïa u da ka jaiñkup ïa kaba la wieh ha ka snam, bad la khot ïa ka kyrteng jong u, U Ktien jong U Blei. Bad kita ki paid ïapom kiba ha bneng ki la ïabud ïa u halor ki kulai ba lieh, kiba la kup da ka jaiñ linen bani kaba lieh bad bakhuid. Bad na ka shyntur jong u ka mih noh ka waitlam ba nep, bad da kata un da shoh ïa ki kynja bynriew. Te un synshar ïa ki da u dieng synshar nar, bad u ïuh roit ïa ka jingtylliat umsoh ka jingshla ka jong ka jingbitar U Blei uba don bor baroh. Bad u don halor ka jaiñkup bad halor ka lbong jong u ka kyrteng ba la thoh, U Syiem ki syiem bad U Trai ki trai. Bad nga la ïohi ïa uwei u angel uba ïeng ha ka sngi, bad u la pyrta da ka ktien bajam, u da ong ha kita ki sim baroh kiba her hapdeng ka suiñ: To ale, bad to phin ïalang sha ka jingïakhawai miet kaba khraw jong U Blei, khnang ba phin ïoh bam ïa ka doh ki syiem, bad ïa ka doh ki rangbah 1000, bad ïa ka doh kiba khlaiñ, bad ïa ka doh ki kulai, bad ïa ka jong kita kiba shong halor jong ki, bad ïa ka doh ki bynriew baroh, kiba laitluid ruh bad ki mraw, kiba rit ruh bad kiba khraw. Bad nga la ïohi ïa uta u mrad khlaw, bad ïa kita ki syiem jong ka khyndew, bad ïa kita ki paid ïapom jong ki, kiba la ïaseng lang ban ïaleh thma ïa uta uba shong halor kata ka kulai, bad ïa uta u paid ïapom jong u. Te la kem ïa uta u mrad khlaw, bad lem bad u ruh ïa uta u nongïathuhlypa ba lamler, uba la leh ïa kita ki dak khyllah ha khmat jong u, da kiba u la shukor ïa kita kiba la pdiang ïa kata ka dak uta u mrad khlaw, bad ïa kita kiba la ïamane dem ïa kata ka dur jong u. Ïa kine baroh ar la bret im keiñ sha kata ka pung ka ding ïa kaba thang da u kyndok. Bad ïa kita kiba la sah la pynïap noh da kata ka waitlam jong uta uba shong halor kata ka kulai, kata ka waitlam keiñ kaba mih noh na ka shyntur jong u. Te ïa kita ki sim baroh la pynkdang da ka doh jong ki.